Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Haga khat santri gubnai jilleu arajar arpuwe ka henyo trap youth council Mairang Circle hapo ka jinglam jong presiden kaseng usamla McDonald Nongrang kala kner ye kilat jingerap ki balong de ki marbam sha ki khat santli ki longyeng ki bakam kurdo hapo ka snong Mairang ba la penlong ye kene ki jingsam marbam ha phalau ka ying dorbar hall jong ka snong Mairang ba haga jingidon lang sekretari ka snong uba penyar El Maulong harengkat ki nong yo apriang ye kilat jingeram haba ajing kren negeri kesngi usamla McDonald ulaong baka sorkar kaladai ban shimkhia ban kentu igi trai dukan bakin mablem ya ke baiwai dukan na ke benta ki nongshong wai namar kumbakalong ki pajba ki myolat ban lechong dukan bat lada ki yoru ki yo tang arsngi ne laisngi hak shitoyo namar ki hab ban bo di ki kindon ban play ki dukan da ki odd bat ki even numbers kataru lada ka sorkar ka weng ya ka lockdown Hanrei haba penteri kami ke lockdown kim yo lat satya ban lech shong dukan bat kani ka wanra ye ke jinge ya ki nong shong dukan na e ki nyo pisa ban seu bai wai dukan Konggai choisi nyung trot konsel nyimna ban nang bangen chu na menyerap dot barok jong yeng po osnong jongi renamat balai ka jeli trekam ga jongi ka yar ba ma kemairang hi kedai ba kam he tingi hapan pe yang awe we porok beri bodok kum kini ke bentar ke makam baru beriu baru separuh jenja de bodok le kumur long kataram terus tinga sumun nang ba nak leng ga cuai sing nak pen kre u kawasan kilo ndai nutrila kom nyang kamlo slaisha nanta bak sini tinga sumun nang pi ba kum tupat ba nang song song jongi ba pinham ban buru nanti kabide kumno nang mentakan di sosial dan sing ba kamtam tu nang mentakan di jingpang COVID-19 na kabide akan di kada partai di borokowe kayo kamtam beri India isi lola government ni mentaru kelamna ni ban mentien ha kabide ban nyerap yu pat ba ngasmo ba pat ba hi jenjar ba tengok semua menong ba kesokar hi nang menahi ini kisni nang menin singi ki omban pelaj no yang ni ka lockdown de ha ko was hasil singi i ba pelaj lem bisi de na yo ban yedi jingde ndai po is hasil sadum tang pelaj de semua ba bubun hi pat ba hi om ba ngin im tang nongwas la ki we pat ki tang yam no ri kwa ban im nut baro hi bang im hi barang nei hi po beri nyokrat kwa ban im baro kum ga HYC Mairang Circle hi kenturu ya paro ki pat ba nang thong snang jong jalahi ba kin nang yin tilam hame de ba ni jingpan ba hamtam ru ba hin hab kongo ya e jing ha jong government ni te masmu ban penturu ya sorkar nandu health minister chief minister deputy chief minister ba kwai ba kin no ka jingrap ha ka be de ba kan ni ka jingpan lomta ba nyerap ya pat ba ka be de maka jingnya yang baik mentau don peding jong kajing hiran ha mambalai basonukan ru yo tangkot event penting kumut long ba nongsonukan yo tang sngi asngi balai sngi man play hak steo tik menu ban siu tu bai dukan kitrai dukan kim sha ban ong ban nai siu bai dukan haban siu be tengan semua menong ga sorkar kada bergenturu ya gini kitrai dukan ba lakon mumno magini tradukan gede ban ma lagi ma komo lomba kinyo nai kini nongwai gin ban siap ting sumo dong ba ni haban kentu ya government ba sumha ba kinyarap lam ha ka bede ba gani kajing jong kajing man jeni kham tidak kajing government ka ba presiden ba ma ekonom nongrang ba pentit sengi ba pentre lemba kajing tu jingot ba ni kesnong ki khat santli ki long ye ki ba don kam kerki na ga banta ba ki dei hok ban yo ya ki jing rap te ngimla tum pen pau ki snongu ban ga por si por ba ga ni ka seng HYC ka ju ya trailang ni ki snong la ga long ha ka ba kum ki ni ki por la ni ha ki woi pa ki por
na ka pertaban pentulan baik di kaum hapok imlang salang ya wa rengga jingkut lat kamai keji hakalek kawan ngai isngongu pak barang don kiba dang yoi kiba dang don kiba snong snai kiba kloy ban kenal ya kati komon ya kati kadang na ka pertaban ya raplem ya pi kilong ying kabang nut ban ong ba kidai kilong jing kiba kerlu kiba belam sni kiba bamit bak kiba ha karap karyang karap ru kamdai ban ong ba kabahe ro kiba surat tang ban yo ban bam wa plan ki jing kiba phi kendu hendroi kinme du jing terman ngek skam bo blai ndor kat ba phi wa plan ki jing kiba ngima ha ka plan ki khlam hendroi ngek skam bo blai ndor kat nagmta ka wei pa ko ka long ying om tang pi ngai ka wei pa ko ka long ying po jing snong jongi na ma snong jongi ki ba bun hi ki dei ki breu ki ba shia blasni ki ba ya kendo ja po ha ki kam ki ba ria nga ainu yu blai ba pat ba haduk ne khlumat om pat sim lo pen randu kho ya ki nong snong ki jongi ngem pat sim lo bna baladon kita ki ba yak ngan wat sedang kiting kangdam jong ni sorka ni borok slogan agiting snongu yau glei ya ko suma sukha wat la ngilong ki breu ki berduk ki ba im sedang kiting ki ba mang sini te slogan agiting snongu ba kraw se sirpa ki sedang SYC ba agiting kerdo ya ka sedang SYC marang circle ba kanang kiu saprang hakikam le isnai bat hakikam ki ba fi trai na gum ta ke imlang ka salang ke ba man ke sni